MeghalayaPost.news. Wat la ka ïoh mynne ka por ka la dei ban puh ban daiñ bad ban rep ban riang ha kaba ki nongrep ki la dei ban hiar sha ki jaka rep bad ka long pat ka jingktah kaba jur ïa ki nongrep ka shnong Lapangap ha kaba haduh mynta ka sngi ruh kim pat ïoh lad ban rep ban riang ha ki lyngkha na ka daw ka jingpyrshah ki paid Karbi. Kum ban pynkynmaw ki paidbah ka Lapangap ha ryngkat ki seng bhalang dang shen ki la tur sha Secretariat ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa ka sorkar ba kam lah ban leh ei ei na ka bynta ki nongrep ha Lapangap bad ha katei ka sngi naduh u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Sniawbhalang Dhar bad ki DC bad SP ha ka jingïakren ki la kular ban ai jingpahara ïa ki nongrep ha ki jaka rep jong ki ha ka sngi kaba bud, hynrei kumba long haduh mynta ki nongrep ka Lapangap kim pat ïoh rep satia ba ki paid Karbi ki pyrshah bad pynthut ïa ki nongrep kiba thmu ban rep sha ki lyngkha. Haba la ïoh ban ïakren mynta ka sngi bad u Waheh Shnong ka Lapangap u Ma Deimonmi Lyngdoh u la ïathuh ba haduh mynta ka sngi ki nongrep na Lapangap kim pat shym la ïoh lad ban leit rep ba ki paidbah Karbi ki wan ban pynthut bad kane ka jingpynthut ki paid Karbi ka la buh jingeh shisha ïa ki nongrep khamtam mynta la dei sa ka por ban thung ban tep. Kane ka jingpyndik bad ka jingpynthut ki paid Karbi ka la pynduhnong shisha ïa ki nongrep ka Lapangap kiba im jakpoh na ka rep ka riang bad mynta u snem lah ban duh rep noh ki nongrep ha kaba haduh mynta ki paid Karbi ki dang pynthut bad khang ban rep ban riang, ong u Bah Lyngdoh. Halor kane ka jingshah ktah ki nongrep ka Lapangap ki artylli ki seng bhalang kata ka KSU ba la ïalam da u samla Chanbor War bad u samla Laitphar Syngkrem bad na ka liang ka FKJGP la ïalam da u Vice President u Bah Kitboklang Nongphlang dang hynnin ka sngi ki la leit ban synran ïa ki nongrep bad kum ki nongïalam seng ki la pynpaw ka jingsngewkhia ba ki nongrep kim shym la ïoh lad ban rep na ka daw jingpynthut ki paid Karbi kiba kwang maw bad siat da ki jri ïa ki nongrep. Na ka liang kitei ki nongïalam seng ki la ong ba wat la ka sorkar kam pat lah ban pynbeit ïa u pud u sam ha kane ka jingïakajia pud, hynrei ki dawa mardor ban shim khia ban ïakren na ka bynta ban ai lad ïa ki nongrep ba kin rep kin riang bad lada kim ai lad ban rep ka por ban rep ban riang kan sa kut noh. Ni step sa wa mut hiar rep sa tu heli lia rong sky sa jan, jan yung i Karbi stu. Poi te dong i ki sinin, kim sinin. Pai um ni rep in. Yang chwa ho dep i kalam dep. Dei chwa la stan ke i nga. Te dep ang tom te i chwa te. Te na ka liang jong ngi haba ngi wan hangne ngi dap da ka mynsiem kaba sngewkhia. Namar kane ka dei ki issue kam dei shuh ka issue kaba dang thymmai. Dei ka dei ki issue kaba la ïaid mynta da kiba phew phew snem. Dei ngi peit katba dang mih ki sngi ki paidbah jong ngi ki nang saja. Ki paidbah jong ngi khamtam ki paidbah nongrep ki dang mad ïa ki jingeh. Na ka por sha ka por kaba na ka liang jong ka sorkar hi kam pat don ïa kata ka permanent solution ban leh na bynta kane. Hooid ngi ai khublei ha kajuh ka por ïa ki paidbah nongshong shnong kiba la lah ban ïaishah katta phew tylli ki snem ba kim duh jingkyrmen ban pynlong sa shisien pat ba kin ïoh biang ïa ka hok ha la ka jong ka khyndew ka shyiap. Ngi don hangne tang artylli ki seng bhalang na ka liang jong ka FKJGP bad KSU kiba la ïadon naduh mynstep. Bad ym dei tang ha kane ka kynti kaba mynta, na ka por sha ka por ngi don lang bad ki paidbah jong ka shnong Lapangap bad ngi wan ha kane ka por ka mynsiem kaba sngewkhia. Hooid ha kajuh ka por ngi sngew ba dei ban ai jingïaroh ïa ki bor pulit jong ka West Jaintia Hills District kiba la pyrshang bad u DC ruh kiba la pyrshang kat lah kat ïai ban pynneh ïa ka shongsuk shongsaiñ ha kane ka jaka ha kane ka shnong Lapangap. Hynrei kaba sngewsih pat ka long ba ki wan tang kum ka tyndong jingsawa namar kim don kano kano ka bor kin shim halor jong ki. Namar balei ngi ong ïa kata, hooid ngi isynei haba ngi peit ïa ki Meghalaya Police. Wat la ki don makna ha kane ka shnong, hynrei ka jaka kaba ki hap ban shong ba ki pynlong ïa ka kam, ka kam ba ki sah ka long kaba jngai na ka jaka ba ki paidbah ki rep. Bad kaba ar ka long ba wat la ki pulit ki don ha kane ka jaka ruh kim lah ban ai jingïada ïa ki paidbah jong ngi namar ba kim shym ïoh ïa kata ka bor na ka sorkar. Te ngi sngew ba ka jingkynnoh ngin kynnoh beit ïa ka sorkar bad khamtam na ka liang jong ngi ngi sngew ban pynrem jur ba khamtam kane ka constituency jong uta u Deputy Chief Minister ka la dei ka kamram ka jong u ba un shim ïa ka jingkitkhlieh ïa la ki jong ki briew. Hynrei haduh mynta ki paradoh parasnam jong ngi ki dang ïud ki dang dynñiar. Ngi i mynne kaba ngi na ka liang jong ki seng bhalang ngi wan hangne tang ban kum ka jingpynsngew bad kum jingai mynsiem ki paradoh parasnam. Ngim wan na kata ka lynti ban pynshit bad ngi burom ruh ïa ka aiñ jong ka shnong haba ki la ong ïa ngi mynne ba ngi sngewthuh ki pdiang burom ïa ngi ba ngi wan ban ai mynsiem ïa ki. Te ki la jied 10 ngut na ka liang jong ka dorbar shnong hangne ban ïakren shatei shapoh ka jaka jong ka Assam ban pynbeit ïa kane ka kam. Hynrei hadien ba ki la poi shatei ngi ïoh ïa ka khubor ba ki bor sorkar Assam kim shym la kheiñ snep ïa kata ka jingpynbeit jong ki arliang mamla namar katei ka shnong Tahpat hangtei bad kane ka shnong Lapangap la don pat da kita ki bor kiba nabar kiban wan tuklar ban pynshit lane ban pynkyndom kyrnam ïa kane ka kam sa shisien. Te dei na kata ka daw ngi sngewthuh ba katkum ka jingïakren bad ki bor kiba dei khmih, Ngi sngewthuh ba kita kiba don hangtei kim dei satia ba kin ïakren na bynta ka shongsuk shongsaiñ. Hynrei dei ma ki kiba kwah ban wanrah ïa ka jingeh. Bad mynne katba ka jingïakren ka dang ïaid, ki la don ki paradoh ki parasnam jong ngi na kane ka thaiñ Lapangap kiba la shah knieh ïa ki wait ki mohkhiew, la shah siat da ki jri haduh ba ki don kiba la mynsaw ruh. Te ngi sngew ba kum kine ki jingjia ki dei ki jingjia kiba ki paidbah kin kylla thiah kylla dem. Bad ki hap ban na ka liang jong ngi ruh ngin sa shim da kiwei pat ki lad ki lynti ban pynbor ïa kita ki bor sorkar. Kaba namar ngi kyrpad ngi kwah ba namar baroh shi katta haba ngi ïakren ïa ka border issue, ki ong beit ba ka dang dei kata ka dispute lane ka bym pat lah ban pynbeit mardor, namar ka dang don hapdeng ka jingïapynbeit pud. Hynrei ngi sngew ba lada ki paidbah jong ngi ki burom ïa kata ka aiñ, hynrei ka sorkar ka dei ban sngewthuh bad kumno ban ïada ïa ki paradoh parasnam jong ngi ha kane ka jaka. Ngan shu ong shai tang kawei, beyond the land, beyond the law of land, there is a law of humanity. Kaba ka sorkar ka dei ban pyrkhat sani bad ban pyrkhat janai ba kam dei shuh ban long tang ka ñiong kohnguh ha khmat jong ki pulit jong ka Assam lane ki bor sorkar. Namar ngi sngewthuh mynne ha kaei ba ki ïakren hangtei ngi ïoh jingtip ba ka don kata ka jingïakren hapdeng kita ki arngut ki chief minister. Hynrei ki paidbah na kita ki thaiñ Karbi ki pynpaw ki ong ba ngi dang hap ban ap ïa ka jingmynjur na ka District Council. Ka jingkylli kaba nga buh hangne ka long, ka leh aïu kata ka Jaintia Hills Autonomous District Council? Hato ka dei ka kamram jong ki ban pynneh ïa la jong ka khyndew ka shyiap? Ka dei ka kamram jong ki ban pynneh ïa ka riti ka synshar? Ne dei ma ki kiba die duh namar ngim shym la ïohi ba kin shim khia ïa kane ka kam tad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta. Na ka liang jong ngi kum ki kynhun ngin sa nang ïai bud dien bad ngi ai mynsiem ïa ki paidbah ba kim pat dei ban duh jingkyrmen. Namar ka mynsiem ïakhun ka dei ban don hapdeng jong phi. Ngi dei tang ki nongai mynsiem, hynrei ban ïakren bad ki bor sorkar, nga sngew ba ngin sa leh la ka jong ka kamram ban pynbor ïa ki bor sorkar ban pynpei ïa kita ki shkor kiba kyllut ki jong ki bad ban pynpeit ïa kata ka khmat kaba matlah ka jong ki. Bad ngin sa leh la ka jong ka bynta ha kaba ïadei bad kane ka jingpynbeit pud ha kane ka thaiñ ka jong phi, na ka bynta ka jingshongsuk ka jingshongshngaiñ jong ki paidbah nongrep ha kane ka jaka. Ïa ka jong ngi hadien ba ngi la ïohi ïa kane ka jinglong jingman ba naduh mynstep ngi la don lang hangne bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta, bad haduh kane ka khyllipmat kaba mynta ngi dang ïoh ka khubor na shatei ba ka dang don kata ka jingïasiat jri, ka jingshah pynmynsaw jong ki briew jong ngi. Dei na kata ka daw ba ngi sa leh la ka jong ka bynta ban put pressure lane ban pynbor ïa ka sorkar ba ka dei ban leh ei noh kham kloi. Lada kam pat lah ma ka ban pynbeit ïa uta u pud u sam, ngi sngewthuh ba kam dei ka bynta kaba suk. Hynrei ka dei ban pynïoh pat ïa ka jingshongsuk ka jingshongshngaiñ jong ki paradoh ki parasnam jong ngi, khamtam ba kin ïoh ban leh rep shapoh ki lyngkha ki hali na ka bynta ka lad kamai jakpoh ka jong ki. Ta 10 ngut, lada jia bym em ki nongtah pat itai, i da lei lei bym ïa. Ba pynlai ïa katei ka jingïa awri awra itai sñiawthuh iwa toh da kitu ki SPDRF, ba i joi por leh kitu ki KSA. Te ini u da dep leh na ka liang ka tah pat da sait khuid to i bym tip ïa ini ïa ïa. I ei ka rai yong kini ki ar tylli ki seng. Kata to ka jingong yong ki. Te ïoh luti hi i re wa ki tah pat la u wan ki te mtu. Ïoh luti mut man kitu hi ki seng ki kynhun seng nong. Kitu hi klam i te na ka liang yong i la de to ki te i nga ong i phi mut man. Wa chong dorbar ruh ki. Wa chong na ka. Kam i jingmut, kam i jingmut u heh chnong. Ki bi da ïa klam, mar tang ïa klam le. Kam i jingmut u heh chnong i tu 10 u daw lai. Kam i jingmut u heh chnong i tu 10 u daw lai. Te da kita ki KSA lane kita ki wi tu ban ki chnong ko wan attend ïa meeting itai. Phi ong ki ong pait, i ni na yong i la em i ki seng bhalang. Upher upher. Ki wa yang hapoh chnong. Tang wa im kwah ïa u, im chah ïa u wan ngi kani meeting. Te phi la kini ki KSA ki ruh to mih meeting, chong noh kita ki chnong ar tylli ki chnong. Kata pat wala pangap. Lane ki nama udam. Ka jingmut to kam te don hi mo. Lada em da kitu ki SBD, ki yer kitu ki seng ki ka Socheng Amreng Border Committee mo. Lada em da kitu wa KSA, te i la ïoh ong ïoh khut i da ka Synjuk Heh Chnong, ïoh khut i da ki kynhun seng bhalang wa pher wa pher wa em hapoh ka Ri Lum Khasi Jaiñtia yong i. Bad hi joi por la ïoh khut i na ka elaka, ïoh wan ïa klam ma phi, ïa hap ïa klam i ïa ka chnong phi. Ba ïa man tu man ba ïa yang ba. Ba ïa yang ba. Te ka long kaei kaei kaba sngewsih ta sngi ha kaba ka jingïapynbeit jong i arliang sorkar kam poi shano shano. Bad kawei kaba pynsngewsih kthang ïa ngi kum ka seng. Namar mynta la san sngi la ïaid hadien kato ka jingleit tur shapoh Secretariat. Ngi la ïoh ïashong bad ka sorkar ha ka jingïalam jong don lang jong u Deputy Chief Minister, Ma Sniawbhalang Dhar. Ki la kular kawei ba kin phah ïa kita ki pulit ba kin don ha katei jaka rit. Hynrei kaba Lyngngoh ban ïohi mynta ka sngi ba pleng ka jingpynkynriah ïa kitu ki pulit nangta na poh dorbar shnong ka long kumba ka liang jaka kamra sah. Ka long tang nangta na poh dorbar shnong hangne hajan ka dispensary. Te kam ïadei, kam ïahap katkum ka jingïakren. Te kan shaei kan don kata ka jingsngewsih jong ki nongrep lada ki pulit kim don ha kata ka jaka rep. U pulit Assam mynne da ki hajar u la poi hangtei hapoh jaka rep ban pynsngewsih ïa ki jong ki briew. Hynrei u jong ngi pat lyngngai u ïeng don hangne hapoh dispensary. Nga sngew ban ong ba ka jingbuh, wan buh ïa kane ka jaka sah jong pulit hangtei hapoh dispensary kam i don jingmut. Namar hangtei dispensary ka dang jngai na kata ka jaka rep. Te ka long kaba bym sngewsih ïa ki nongrep haba ki leit ban rep ki jaka rep jong ki. Te kawei ruh ngi sngew ban ong ba ka jingïaid shah jong ki nongrep nga sngew ban ong ba ka la ktah ïa ki. Namar ki im tang na kaba rep. Lada kim ïoh ban rep, da ïa kin bam. Nga ïohi ba mynta ka sngi ba ngim long kynrad shuh, ngim long trai shuh ha ka jaka, ha ka ri la jong. Bad ka sorkar ka kheiñ ïa ki nongrep hangne hapoh Lapangap kum ki diengput, kum ki diengïap. Namar balei nga ong ïa kane? Ba haduh mynta mynne ruh ka sorkar kam leh ei ei ïa kaei kaba la kular ha katu ka sngi kiba ngi shong hapoh secretariat. Haba ngi shong hangto ngi sngew mih na ka jingkmen. Hynrei ba ïohi mynta kaei ka long ruh khongpong. Te ka District Council ruh ka dei kawei ka bynta kaba ngi hap ban kdew kti ka District Council mynta. Namar haduh mynta mynne shi kyntien ruh em na ka District Council ka JHADC. Ngam tip ki ïaleh aïu hangtei hapoh JHADC, ki bun kam aïu. Nga nang mut ba ka District Council ka dei ka jaka, ka dei ka shlem kaba peit ïa ki khyndew ka shyiap, ka shlem kaban pynneh pynsah ïa khyndew ka shyiap jinglong trai jong ngi Khasi. Hynrei ki ïoh thiah ngai ngai. Bad nga sa pynrem jur ïa ka District Council haba ngi i ba ki leh khynnah ïa ki nongrep hangne hapoh shnong Lapangap. Long hi na ka por sha ka por, kaei kaba jia kane ka shnong Lapangap, dei kaei kaba ngim sngew lah ban pdiang da lei lei ruh. Hooid, ngi la, mynta kine ki sngi ba la dep, ki la mih na kane ka shnong jong ki ban kiew sha secretariat ban pynsngew ïa ka jingkwah ka jong ki. Ka kular, ka sorkar ka la kular ba kan ai kata ka jingshngaiñ ba kin ïoh, ba ki dei ban ïoh ban leit rep. Hynrei haduh mynta trot kim pat ïoh ban leit. Na ka liang jong ka Karbi Autonomous Council kam la trot, ka kwah beit ban pynjynjar ïa kine ki briew jong ngi, kam kwah ban ïakren ïasuk, kam kwah ban kren ïapynbeit. Ha kano kano ka bynta ruh, kumba ka la don ruh ka khubor ba mynne kumba ba ïathuh samla na FKJGP ba kita ki Karbi Student Association ba wan pynthut ïa kata ka meeting kiba ki mut ba don hapdeng rangbah shnong jong Tapat, rangbah shnong jong ka Lapangap bad ha ryngkat ki district administrative jong ngi. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngin ym bun ktien shuh than namar ba ngi la dep ïohi lut bad ngi la tip lut ïa kaei kaba jia bad kaei kaban sa jia ruh. Ka sorkar jong ngi ka dang shim khia bad ngi dawa jur ïa kiba dei ban kren halor kane ka mat ba ïadei bad khyndew shyiap, kaba dei bad ka im jong kane ka jaka, jong ka district jong ngi. Haduh mynta kim pat kren ei ei. Lada phim sngew ba phim don hok ban kren ïa kaei kaba dei hok ka jong phi, hiar noh na ka shuki jong phi, khang tala noh ïa District Council, namar ba ngi lehrain ban peit ïa phi. MeghalayaPost.news.